Hero try ki para bagi dia viewers. Te show ban ai kan ka jing hikai ngak ban pentip ba ngidan ka jing duai ha jayau lunch nalin Hajan Robert Hospital ban ngiju penduai ki bapang ki basitam bat khamtam na kamentang penduai nam ta gitu ki ba syate syakhum ha kimen sim baman ki lak ban long ba kitek ki khum fi ban pen lek pop ya fi let's say pilak kwa ban light na pop aurea na pop pet film jaklia na ka jing bitar na ka jing shapting na ka jing khoi men sim lani na ka jing kwa brai na ka jing bamla ban duai na ka jing bamla ban puli ketin jong blai ban ngiju penlek na ka jing duai ngi penbe no iti suit da ka bayarap ya fi ban plan igi pop ki ba pidang yai le bat ki ba pilak le ki ba rem ka ba pen sakut ya fi ka jing long men sim nga ba pen chulong ni pitang ban chu let jing seng wan ji seng drai phim dan ka jing lat lut hau Jesus Kristi ni le ka ni kat kom ka ketin jong blai ka ba na ka sitiu Jacob kal nang ba san khat ka ba khan ri ko ang tu ya phla para ngat hi kita gi jing palat jong pi ba ka jing duai uba hak kala sibun ti nganum pen Islam syu ban ngan sedang no ya kani ka jing hikai kani ka jing hikai kadai syapang ka jing long khpa ha ka ba kenja men sim ka jing long khpa ka ba kenja men sim ba kani kadai ka ngilak ban ong ka hat jong Jesus Kristus na ka do nut ka jong Jesus Kristus yakin nong yalam yakin nong syarai but ingin ya puli upol utho asyaka city ka baning kong kinong korin kal nong ka basaw ka khat ka ba khat san ka ong humni city sing nong korin nong basaw khat ba khat san ka ong namar lapidan sipau hajar kinong hikai ha ukris sngap ha penban phim dan bun ki kpa pi wong nu namar mangaken ngalapen khai pi ha ukris jisu daka gospel pi wong namar upol wong namar lapen kha ken pi ya pi ha jisu kris daka gospel ini keran shwa manta ya ka jinglong khpa ha ka bakan jado namar nimla ban lat ka bakan jaman sim baka bakan jado kidan pi ki hap ban ya lang pimla ban ya ka bakan jaman sim klam da sung thu ya ka bakan jado ru bat pimla ban ya ka bakan jado klam da sung thu ya ka bakan jaman sim ke thu ke sno lang takadau Jesus Kristus uhikai haba uhikai syapang ka hima jong blai ha uhikai syapang ka hima jong blai ulah sim ya kani ka example naka badan naka pertai ngak ngan sim ya kani ka ju ke example ka badan naka ni ka pertai kum bau Jesus Kristus ule upol ule kata nuk sangan ong pi wong kahima ublai kalong kum tau nong bet no syapang ka parsi nong bet wong don wa bet yo sembai dan bahap harul inti dan bahap haka khandau ka ba e dan ka bahap haka khandau ka babun ki sia dan ka khandau ku sembai bahap haka khandau ba pi usim lang tengar ngan sim illustration chwa ni kata ka jing batai na ka jing long khpa ha ka ba kenja do pi ha ba kenja do ala dari khpa uba i sisai ki khun dan ki khpa mo ki bom i ki khun kisu long khpa tang bakila pan kha you know rai kim dan ka jingkit khli kim dan ka jing i tu ya ki khun tin rai ngan sim ni lada udan ukpa sisa uba i kita giba pimat sisa ki yang gisam pilak ban mat dan giba pet ini video dan giba film sungok tanat iki khpa jong pi namar kim i je pi no kim mendai jang bikim i kim pikir ya pi kim dan kata ka jinglong khpa pi sunguk thu i ban ong ti ha ka jinglong khpa ka bakan jado khpa ba sha ko le mnu upet ya ka yeng asam upsa upja udan ka respons bedi ulet trai ulet kata ban pendap ya ka yeng asam om tang kata usneng i khun om tang kata hikai i khun bat khamtam ukpa ubasisha hagani ka bakan jado ngong pi dan ukpa ubasisha hagani ka bakan jado benut ba ki khun kin kham le bha shu yu sngap ma lada kila kham he ki khun
ukwa bagi kun lada ukpa sukan upa stang let's say ukpa bam let puli dang liru henry utrai si tom kumno bagi kun kinang ban let puli bakin kam kiu hakani kakerdan hakajinglong partai pikaman pindai pi bun ki kpamo ki ba i khun ki dai i ba ki khun ki le bha ki long khalo ngi la banong mo bun ki long tayo ani khun jongai la le tam ta ani judan ro kpa ubam i sai khun wan bishni ye ki khun pi su to ukmen man i ba ki khun ki kham kiu le siu kpa dei tang upu ba let's say dalak ba namar bo yolat dalak ba ban kiu haka jing kata utrai mulu mala ndrai utrai do yap ukpa bo sha utrai do yap ba kampen ba ya ka jing em jang ki khut ba benut ru bala de ki khun ki kham kiu yu ki kham nang kham start kala ban long haka rap karyang na ka namar ka jing start ka bun dan ki khun ki ba kham kiu haka rap karyang ban yo ukpa ula ban rap kandet reki dan ka jing idea ban kam rap kamen kia kamen lang kata ka dei ka jing long kapa ha ba kan jam siap ha ba kan jado ngaman ong ban ukpa ba kan jado ba i sai khun kwa ra bagi khun kin shong sa bat hisu tu bai kata kwa ba uni khun la sau pau san pau snem usap ba mat no kapa sepentian da kapa dan hi ki kata te dan ka jing em re upun slor ki khun le ba se ba phin bangi na la temen la shang pila ban seng la ka jong ka kam ni mdei na kata pila ban seng la ka jong ka long ying pila ban ukwa ban i kata ku pa ba sia ki khun mo ukwa ban da pen le janai ki bakinum syong subut sai bakinum shu sakut sa ka ju la ni bikin shulong tang kinong but pila song tu kata mod ukwa ban penroy ki ban penyar ki ukwa bikin dan kayeng kasam ukwa bikin nang ban tray ban kata ban kamai kaji takadau apostol Paul wang pidan sibun kinong hikai kures ndai ki dan tang kendet ki kapa tu Jesus Christ ru ukuran bahaya ni hawa gospel Matius kalau nang ba arpu pra ngini kran seni sapang ka jinglong senran kare kata ka hat jong Jesus Christ ka jinglong kapa gospel Matius no apu pranda pipet tu Jesus Christ ong ki tu dalet yalap ya gospel da penlong senran ki da penlong senran ki da pen baptis ki kerteng kupa khun mensim khu dai kai ki bikin tumar ya ki hukum jonga hakami ngan long lam bat pia kadu bawa no apartheid tika jinglong kapa ka ba shisha haka baken jaman sim kadai ka jing penlong senran ndai pantang ban su penlong nong bu takadang i duna bhai kini ki kapa ki baken jaman sim ta pi ukpa ubah ka perthai ngong ni fi sngow threaten ne sngow syap tiang lada ukun na ka khun jong di khun jong ki kham kiu yu ki kham roi yu ki kham yo sna ka yeng ka bakham bha ban ya go bu sna yudan ni kpa manong ni nga bisni ni khun jonga ni ka khun jonga ka sna ka yeng ka bakham he let's see urang sedang ki yo sna tang yeng terap handai ka no kumen banai i ba khun jong usna ka yeng ka bakham he ka bakham itanat yo thiet ka jaka bakham he kham roi komen nam kupa kikmen nam kimi kipa ne judan ne kita ki ba bisni ban tidak ada ki bisni mot kim dai sisa kim dan kata ka jinglong do nut kapan do nut kapa ba sha da pu mat ban i ikini ki khun ki kumju aka jinglong men sim manong si ladang idan di kapa ki ba sisa ki dai ban kamen ya ki tu ki khun ki bala pen kha ka jinglong men sim pilong kapa kum no ha ka bakan jam sim tongan ai nuksa kapa bakan jado open kha ka do mla ban kha di khun ku pa pen kha ku pa te ka ju ru upol wang ni wang ya ban biang hani wang namar lapidan si pau hajar ki no hikai hau kres pen ban pim dan bun ki kpa namar manga ken ngala pen khai fi hau kres jisu daga gospel pilong ukpa pilong ki kpa ki bakenja pe ngidan oi kupa bah benan ngam syamkaran ya kata kupa bah benan gadai kan title kupa bah benan mo kerteng jong Jesus Christ kupa bah benan kata ngakam keren ya kata udah ublay ban yo kaburam ndri hak apa ko percaya ublay ubu ki kpa ki bakenja men sip kamut kumno ngalong kpa lada ngala yalap ya gospel ya no
mentang ala yalap gospel ino ngalak penbaptis ki beriu ngalak bu kiti gila yo pediang men sim khut ngalak hikai ki mau kiwan ya ka jingkala kemut lengba bau blai usyak kata bangan hikai ki gospel gila yo jemput hangta pila long ki kepa ki bekenja men sim ti ukpa bekenja men sim upen kha da ka gospel let's say ngapan kha inu balak kham rang ba engaru balak dan san phone ru post nam ru ngalong kepai ha bekenja men sim nomor ngapan kha da ka gospel ngayalap ya ka jingkala ka bamut ke basisha ngayalap ya Jesus Kristus bala syak sa narfna bala mipat bau de ban nget hangta bau nget bat u yo lait lut nak ngapan be ki men sim baman ngapan baptis bat utu yo ka jing penim ngalalong ukpa wa kenja men sim ti anda pila long ki kapa ki bekenja men sim pi de ban hikai ru yaki tang bekin long kinong but jong pi menta baling ong duna ki kapa namar dan ki bala let jingiseng arpho laipo snam sau posnam kilong sa tang ki nong but kim long ki senran jo Jesus Kristus da kelia ki pila nang ban pan kha si ki bai pi ukpa har bekerja do ukwa ban extend ya ka family bu unlong ukpa it ru ma ukpa it ukwa ban i bikin ki khun jo ki kin yo ka yeng ka sam kin yo ki khun ki ti kin tay la ka jong ka yeng ka sam kin mi no ru wat na ka yeng jo u bakin dan la ka jong ka yeng ka sam bakin dan bakin pan rai pihak apa kerja mensim kadai banlong kaju handrai mentau bala angong fi ula dan chi post nam ar post nam lai post nam ulong sa tang kena namar balai bam hikai ki bom dan ki kapa ki bekerja mensim hikai ki ka jinglong senran pol ong nu ong ngasu ai sa ip da kadut pila dai banlong kinong hikai handrai pilong sa kiju ni ti hawak bakajing penlong senran kamut no pilong ukpa ukpa bakenjam sim ki penlong senran ki ya kitu ki bakila ai ki bala arab ki syaka jing penem hau Jesus Kristus ki bala pen kai ki hau Jesus Kristus ki lem no ki kai ki ho ka baning kong ni pesai ki da ka tien jo mulai pesai ki da ka tien jo mulai ni hikai ndrai ha ka ju ka por ki pen hikai ka praktikal lada ukpa unang ban te sai juti ha kaban ngong ngadan ikhun baret ngapen hikai bi ngang te mentang adang te sai juti i ngadang te sai juti na man dalet skol ngapen te sai juti ndrei ha ka ju kapon dalak he ngapen hikai i ba inla kham he mentang ngala sedang pen hikai ba inang ban te sai juti la jang am de isu ban pen te si pen te lada ada khat sao khat san snem lada dang pen te sai juti pa temut ketau tai kelung mat im kam guru ra isu he tangka mat im dan ka mental growth im dan ka physical growth ka baila ban le hiu tu te sajuti kum juru aka jinglong ka bekenja men sim lada nga shup penlong kelung sa apa nong kelung sa iki bat ngam hikai ki bakin nang ban le ya ka jinglong senran ka jinglong kumno o ka senran uji sukres pipet ka baudang dan ka pertai ha uyalam iki uhikai iki ban be iki ksut uhikai iki ban pen khia iki papang uhikai iki ban pen baptis iki ru pat bun ki bayo bakala bai kani pi hakikam ki apostol habu Petrus ulayalap lai hajar ngot ki mensim ki wan syajing pen im hadai bakini ki senran kini ki khat arngot ki apostol kila syahikai do Jesus Kristus kumno ban be ksut ban pen baptis bat kila yo sngoru baki di ban penlong senran ki bai kini ki apostol ki penlong senran ki bai ki hikai kaju kan mau ha ka si pentekas ki dan hadu sis pa ar phongut ha kamrah ka bahanang sis pa ar phongut ha kamrah ka bahanang dan khat arngut ki apostol untuk handa kini ki apostol kila truyen ya kitu ki sis pa prangut ru banang ka jinglong senran habo wan sim khu ngong pi lai hajar ngut lapen baptis da sis pa ar phongut khat arngut ki apostol sis pa prangut ki gitu ki senran ndrei kumno kin pen baptis yalai hajar ngut tang da khat arngut kamla banlong ndrei dan sis pa ar phongut takadau sis ngi lada ar khat arngut ki pen baptis ya ki lai hajar ngut kasuk palat danglong tang ar pesan ngut uai pi hakikam ki apostol kalau nong ka bakhat praru ya ka juhi ki apostol habaka dan ka jingpen sitam ban ki apostol ki dan ban hapo ka Jerusalem sapuli hina ka kam ki apostol kalau nong bapra rei namar begini ki apostol kila truin ya kitu ki senran
Itu gi lai hajar ki san hajar kanang roi. Kim sim penlong ki tang ki nong let jing seng ki nong wan jing seng haju si haju. But si but haju. Long si long kum ju menang le indri kila train ya ki ban be eksut kila nang ban pen khia ki ban hikai ki ban pen khia i bapang. Kila nang ban train ki ban pen optes. Haba kadan ga jing pen sitam ban pilai i bagi tu gi senran lai tu bagi la saprat karang ka Judea Samaria bagi wai pat ki jaka. Dai tang khat arngut ki apostol ki sa Jerusalem salit pulihi kene na ki kam ki apostol kal nang bapra. But kini ki juk ki senran haba ki saprat ki nang kanya ka ban hikai ban yalap gospel ki bri. Kinang ban be sut kinang ban pen khia ki bapang piu Philip lai tu nang bapra ba boya lap ba wat ki men sim baman gela mi no ni ki bri bat ki la yok khia. Philip sim long shu tang nong bot jong ki apostol Philip ulalong unong usenran jong Jesus Christ. Kila long rangba nong bagi lanang ban le kani bat ga gospel kal ayar bat haka spas nem ga beningkong pim jui ba banget nang ban beksud nang ban pen khia i bapang nang ban yalap gospel nang ban pen baptis Jesus Kristus ukuran kini wong lada pidai ki banget gospel Markus kalau nang bakhat riu takat bakhat nyau wong kini ki dakin but na banget wong kini ya be no gi sud ya ka kerteng jong kini ya keren di kiwi kita lihat kini ya bo iki ti bapang kini yok ya kini ra iki pesen kini di kan ono pen sniu yaki kanang pen mensaw yaki mat kidan ka authority kidan ka bor hendai sngau si man ong menta bau balat jesang si post nam ar post nam lai post nam pinyo sngau ki su complain sa kim gro su complain sa ngamla ban duai ngamla ban puli kat ba batai si kani kilong kelung sa ha kenjaman sim kilong kelung sa ka kenjaman sim kila dan sungau si ban ong kani kim dan ka ikhtiar ban duai hayang lajong dan pang ki kun da dan ka jing ja ka ba mi men sim ba man ki bayang kim nang hiru ki ban let silat syau wei bri let silat syau tu pastor lapan long belai thau tang ba khat kam dei ban long kum ta takadaw ka telot ka jinglong mensim ha ka jela me kalia ki bon nyo pusan persen pila ban ong henrei ka telot ba ka jinglong mensim nakadaw bangi khamlong ki kimi ki pa ka bakan jam sim ni kam train ni ki bikin long ki disciples ni kam train ni ki ban long ki disciples ni benut pi lada pidan ka jinglong ka dai pi nem benut ban train ya ki wei bakin khamle bahai fi karan hi ka balong practical da ka jing ai jong ubleng ai ni ka overflowing life discipleship ministry tamang nga sutu ya ka ga ba pol wang nga sutu ni sungu tu ang ni ya ka ka ba o Jesus Christ wang bat menta pin salap ni ba kidan ki bangal apen baptis nga karan ni kini leaders mi di bang sungu tu no ni ba kan yar ka gospel ibisya nadu ba ubleu ai nadu ka arjar arpau tertar kuntu bat arpuai nge sedang jing penlong senran mentana du ba ngala pen khai ki bri ka bakan jaman sim hau Jesus Christ pila man saki kini la dan ki basna ki jong ki YouTube tu pin sapet OFLD kan kawai ka OFLD ka dai ka bangia terailang pila man pet tu iba mat saprang le sipi itu bai ila khamiar ka ministry jong ni ha ka media ila khamiar manya ngakaman palat namar balai ho ning kong ayo ban pen kala ka bumut i yo ban be itu men sim man kidan ki video sebang ayo ban pen baptis so i hari mentang aingu yo balai baka ministry jong i ha ka media bat hakibai kibai ila kham tam shu ila long utau senran jong Jesus Christ menta independ shu anga depend hau balai ila sedang mai ila nang ban pen baptis ila nang ban be khsut ila nang ban yalap ka gospel ila sna ka YouTube kala khambun kala khamrai ngamdan ra kata ka insecurity manong ni abis ni auto mat la kham kiu ni balai ule start kata kam dai ban long ukpa bakan jaman sim udai ban comment kan pipet ngamdai tangi ba mat kidan sa kitu i ba wan lam mo ila sna ka Instagram menta bat ngamdan ye yang tu bat pinlap ru ba kidan ki prayer groups ki bangam ngam control ye kila ayat duai hi maki kila long senran ki pen be ksut ki pen khia gi bapang kila dan la ka jong ka ministry kila le kila dan ka kila kaman ngam smau plai kata ngam smau bisni ngam dan ka insecurity namar balai ba balai kila ayar ki ngala long ka pait mentala man ong ho ngadang dan sau pau tam ngasna mentang
Hari haga bakan jam sim ngalabun ki kun ksiu la man ong namar bangi hikai ka jing penlong senran milai si daki manshu shangaru ale yu kila chau Jesus daki manshu shaka ministry jongaro kila taw la ka jong ka ministry kila dan ki jong ki kun ki bakan jam sim bagi psa kila adlong ki pai ru tentang la man ong namar kila nang penroi ai si namar bangi peniar shaka hima jong ublai mdai te chau brio wa apostol Paul pin i jubis ni hibri ulet penlong kelang ki senran haka bakhat do hak banyap marwai ngong lada pidan pilong si shaki leaders pidan yaka jinglong kpa pinum siap tiang lada ki pinum siap tiang lada ki khun ki bakken jam sim ki pala pi peken kau kres kin kam kiu ya pi kin dan laka jang ka media ministry kin dan laka jang pidai ban push nan pidai ban biarap yaki hikai ki bikin snai ke yuru oh hero itrai habakhat du ki pindan buram yo blame dai shafi fi namar ka identity jungi ladangi msngau thu ya ka identity ladangi identify dia habangi ong identity mot ngi pen itu ladang apen itu ld bat ka ministry ngamdan ka bejing pen itu hau Jesus ladaki briu ki i no enga sas ngau ni ngan sasngau kum marway ngan sung kam dai ban long kum ta para bunga kajing ya dai jonga kadan bau Jesus Christ la dakini ki balasan ki taw la ka jonga ministry kinang penroi sre hima jong blai ngak kemen ai ki matlet kinang penpur ngamla ban let sedo ka jela me kala bar hawai kini ki la let ki la ra gospel ai si pelat lu ki wat dan spirit of control bun pelat menta hagi jing syakri dan palat you spirit of control ni uta men sim ba control ki beri sto hable bet kat kum ong manga ba you haba kila san te pi indal asan ki khun ka bakenja do hot ki barang lais nem saus nem ki bar bampat dan kam ka jam pidang la kan ki ban hikai ki nari kin dal asan ka jing long ka bakenja sim pi sugai Hande ai se kin kat kom bo men sim hikai ki kan kat kom ktin jong blai ki kamlet shoot te shaka pop blai pi bisni ki bakin let yalap gospel kin dan kam le yu ka ikhtiar ka bon fi kin dan kam ka ikhtiar ka bon men sim khot ka jing long jong ni ha ka bakan jam sim ha ke jing long khpa ka bakan jam sim ka dei rang ban psa man peja ki ha bak pen yang ki hau Jesus Christ man pen kharau gospel ndakila san ai bakin le ki ru ai bakin dan le ki jong ki yang ki sam ai len dan ki khot ki khti ka bakan jam sim hoi ngila ban ong ni ba usenran badang sibet ngimdei ban penslur than ngidi ban hikai sho usenran badang sibet andoi haka jinglong ka bakan jam sim pi ki dan ki ba kham sun stat haka jinglong sim kat ba tu usenran ubal pen kha u shong haka jingduai jong Jesus Christ u shong haka jing sha jing en u bam ya ka ktien jong ublai usan kloi te ha ba usan kloi udan la ka jong ka yeng kasam usan kloi haka ktien jong ublai usan ai lat seu ai lat watlet bishni ban ong abale pi kam wan shu balengi i ong ni habaki wan ki bring yala bhasra jingkala ka bomot ngi pen be ki men sim bamang ngi pen baptis ki ngi si ong ki lada pilet shanu check ba pilet syakri ha ba kenja men sim kam dei ba pinwan tang ha ministry jungi no pila menet ha kan ministry ka badan yau men sim ba khut namar barok ki tre ka hima jong blai ngim dei ban ya bishni yong tambah cek ba ha kanu ka jaka ka ba pi syakri ki lat lut ne ka pop ki kran em ya ka jingkhut ki kran em ya ka jing lat lut ne ka pop ki kran em ban penlong senran yong cek ba kata kanang ba pin san lada pim ai lat ban exercise ya ka ikhtiar ka bor jong ki hangnu kin san kini ki khut la pi su sa bet tang da ka dot bet pen wan yang sang le ai dong khil ya lap gospel pi nang su ban da ka gospel si post nam la dan ha ka tu ka jing syakri nang tang ban ya lap gospel nang ban pen baptis beri nang ban be su ta tu long anna kam pen kha bhayu dan kam ban pen kha bha da ka gospel dan kam ban dei ban long tang ki nong but ban long tang ki shuan ban but shuan ban yo sngow la da na ujuk beri ban hikai kila dei ban long sekin nong hikai de yang ta kan yar ka gospel de tang pin i baka jela jungi kan yar ka gospel kin mi sibon kin nong be aksut kin mi sibon ba kin nong pen khai ba pang kin mi sibon kin nong hikai kin mi sibon ki prophet ki evangelist ho ya ro utrang inu ya bisni ya tang inu ya tantalai nginu ya ya kontrol ki beri
Dan kita ka jinglong kapang pi ka duna pala tengah keran ni khanang bakini ki leaders ki bai i kini kin sngau thu amdai bangi hikai ban pen baptis bangi shule lemu ya ni bagi senran ki pen baptis senran mengi train uji skres utrin ha baning kong banang train kidang lang ban le kelumar melei ra kamelei wat kitu ki senran jong uji skres abu uji skres u pha ki ban be aksut kimla tentang ban be aksut udan utu we aksut u kami uji skres ong pi ki baduna ka jingat kat no nya sya islam pi handai usabe mau dan ki senran ki barang lek ki dang lek lemu dang sedang te handai ngim ong ki pat ngi pen slur ki hikai ki pen bat ki ngim pat biang wat ngaru ngampat biang lut ya kata man ong bang la biang lut ngadang dan kam ya rajing hikai naki bai ki kapa ki bakham san ka bakenjang men sim ki leaders ki bai ya connect lang bat ki lani ngadang kam ya men sim khoi ban syong ning kong ya men sim khoi mi hikai jadi hang ni ha bangidan ya ka jing penlong senran pen i pen enjoy pa lada pimdan ni le ya ka jinglong senran tikana bet pinlet je sang tang san senam lakut ka jinglong men sim jong pin saong boring sajam nak away le ki imdan jinghon men sim nawar kamdan ka purpose kamdan ka identity in Christ ti wat long ki orphan wat long ki khun sweat ki bishni ki we te lada pidan pilong kpa pimlong khun sweat pinum bishni au khun la jang bawun long senran pimnom bisni bawun kam kieu ha jinglong mesin pinom kam pinang pen roi shu yu pen equip shu yu bawun kam le bha shu pi namar ha ka bakhat do ni penyar hima jong blai tang uji skres ban yo ka buram nak mentaka buram jong try ya utrai